Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Seng Samla Shnong Mawkyrwat Southwest Khasil District hakan rutarik ukala lingkod arajar arpsau kalayo ban pinkut no ya kajing rakhi le kemen ya kajing dap live host nem jong kajing ya lenti jong Seng Samla Mawkyrwat da kababu ya kaphang ki samla ki nongpynbha bat ki nongtrei ya ka mynta bat ka lawei hagaba uba Renington El Thongkar MLA ka Mawkyrwat ula longkum ukongsan ubalawan pinkut no ya gani katayo le kemen jong ki samla Mawkyrwat Seng Samla Mawkyrwat kalayo ru ban pelong ya shibun ki jingpin bernya habaro shitayo haga balas dang nadu ka arflai turik no pra arhajar arpulai bat pinkut no hagan ru turik ukala lingkon arhajar arpusau ki jingyele kai ki bakentup ya ka jingyele kai tunrai kenting mausan maupon volleyball basketball tit dibet bat ki weide shu kalayo ru ban pelong ya ka talent show ka sap ka phong jong ki samla bar ka jing ya kop thei bat rang bhabriu jong ka Mawkyrwat ya ka nam thei bhabriu tam jong ka Mawkyrwat layo da ka miss ibada pinhun lingkhoi bat ya ka nam rang kensai layo do master pin bhalang snaitang